Ngangai bangi tipat baro kani kawe bat kata kalong ke ba bahaya ki Khristan ban praktis ya ki jinget jong ki kum ki Khristan kata kum ha ka balej ne pelong jinge seng ne wat bandan ya ki Bible ki don ki ri ha ka perthei ki bala mana persyaru ba bombit ban sami ki kod ki baya de bat ka balang Khristan dan shen tang ha snem uba mentara ki pawajar ngut ki brio ki lakhlat no na ujumai ba hatar ki bara Syria berkumju ujumai bujur ba bala shimno ya ka jingim jong ki arah jar ngut tam ki brio hamorko kine ki dei kita ki lai teli kiri muslim kata kari Turki Syria bat Morocco kini ki dei kita kiri ki baju ban ben bat le ben bhai ki Khristan ha kane kiri la nyopo baru la khenyi ki kum ki mendiri kalong ka ba ban im kum ki Khristan ha po kari Turki namar la nyopo ki bat kin omla ban yo ka kam ka jam ka biang la kalong ka private company ni ka kam sarkar ngitip bagri Turki kalapan kalamos wat ya ki yang mane Khristan kalong kumju Assyria ha ka bagi le no muslim ki siat bat ki penyap ben ya ki Khristan Hamoroko ru kalong ka ba baha ban Khristan ha ka ba pau shna bat la rajia balap ya ki traishnong baki kala Khristan ki jing penstom ki kalong da ka ba sya set ji snem Hamoroko la mana bat khang persya bombit bandon ya ka Bible ha ka tin Arabic knang baki brio kin kring ban Khristan kat ba ki muslim ki basa pat sya kiri Khristan ki yo kalat balaj luoj bante ya ki mos bat ban lek duai klem jing sya penwit handai u blei u yo ya ki jing sya ban ben jong ki brio jong o kumtangi yo ba la penshitom ya kini kiri ki bala penshitom bat pendik ya ki Khristan ki bede ki brio jong o kumbala tho sya ki ar ka theselani kalnong ka banengkong ka khot ka ban rio ba u blei unsiu kaliang da ka jing penshitom ya kita ki ba penshitom ya ki banget hau Jesu ni yo ya ki jing bishar u blei ya ki ne kiri ki ba le ben bat nyaw ben ya ki Khristan kalanang yai jia ha kani ka slapar the kani ka pen kidak ba u blei umju ino marwe ki khon jong u blei u hikai ro yangi ki bangen pangim de ban penher kaput yano namar ka kaput kadai ki jong u blei tongin duai kerpang ya ki para bengen ki para Khristan ki pastor ki bahap ban ya kendu ya ki jing sya pen shtam ben bat ngin IT ya u blei ba unle ya ka ba u ibit na ka benta ka perthei ka ba pen shtam ya ki